Minang pila ban batai ka pisu kum no mentau pio kan ga result ke babha. Kong dan ban ai ngoi yu play nambo no out nama de ke jing ke khu ki babha tam ke ju ki ba ye slay ke jing ke janga bang ada ban kum ne ke bang long jeng dan ban ai play root na ban ta ki ba ni basan janga baro ni ipa te ki nya khabaro te ki kham tam ru ti ni kai ki ba kai yang akan ke school but kunjuru iki junior teachers si Anthony's LP School kiba long maki ki nong pradenti yang but kam tam iki nong kai kiba hikai nasri yang nama de maki kiba hikai u abcd abcd ki alphabets banga ban kum ne ke bangalong Te miwan pila ban batai ka no kan ta pi pulut pol ban pen kre ele dia nak ban ta kan ni ka result ke babha. Man kasi kumba prakentai Te menu bagai je pi pada ban kre ka. Na pi kre hi. to yeng ide i pa bi me hi ki ba chu ang yang ba te ban kre pat nam long pre man pre de ka khobor janga ka long ba phinya 3 minot daro hi de banya 3 minot me don si hi amar ba kan ka perthei menta ka long ka perthei ka do kata kata ketika competitive one kumanya tip kimbun ki jing tang ba ka khobor ka bangat ai ka long de ban don ke jingkeman ba de tang ke jingkeman hi ka bala pena ini ba ngena ban yang halo ke jong ki jangkin Kai ka plan jong pi nang ni skman. namanya sekman plan jong ka long continue ka high secondary ni hi te hading ta don ka jing temu jong hadin habun hading ka to ka islam ka long ba mengile ya ka UPSC examination All the best.